Ha kawai ka jingjia ka ba pen par nyang kriat kham tam mi ki ken thei khna kawai ka samla lut ka badon jingduna ha ki de khotmen ka bam lat ban kran baduna ka bor yo sngo kala sha le be ijon ha ka ken hon jong ki briu ki bam don shu ka jing tip briu bat ka min sim jing tip lem ha kawai ka snong hari boy district kat kum ka jing tip balayo lum ni ki bahayeng jong ka te ka lanon kelaya thu ba ka te ka jingjia kala ja ha ka miet jong ka arpu santarik mentau benai kabadai kesngi ublei ha kaba kidi kiriu dusman kila tanya ka shurut surok ha jaka bakham long klau kila ya thoru bakum ki bahayeng kila yo jingtep ya kate ke jingjia tat hadu bakate kalanon kala mare rumah ban poi shalayeng klampong wat tang ka patlun bat wat ka sapti ru kala launo namar ba ka phong da ka sapti ka bashai bat rongli khnang bakite ki runar kinum ithu ya jaka phet jongka bat poi shayeng jongki para marjan hakaba mar kila pentip shaka kmi jongka ban wan shaw hadien bakate ka samla kasayo ban pentip lut ya ka e ka balajia shushu hadien bakate ka samla kala yo ban pentip ya ka e ka balajia watla kam shimnang ban kren bat yo sngo hinri ki bahayeng mar kila pha ya lam ya ka shakate ka jaka bakala sha thombor bat lapru ya ka we ka mobile phone kabala subajur badai uwai na ki badan kti hakate ka kam nalor ka patlun jrong lembat ka patlun po jong kate ka lanon kaba ki bahayeng kila i hakate ka jaka hakate ka mien bat let simpan haga step ka babut lingba ka jing tha jong ki pulen ki bahayeng jong kate ka samla kila ujoru shiki pulet hakaba mar ki pulet ka ribhoi kila penlong ka jing to ket ban yo kem yu wei ubrio basu badan kti hakata ka kam bat ka jing to ket menta kadang ya chakmat